Palat 17 ngut ki samla pule la kynnoh ba u Swami Chaitanyanandan Saraswati uba la don 62 snem ka rta u la leh bejot ïa ki. Katkum ki jingtih bniah kiba kham thymmai pyrshah ïa u Swami Chaitanyanandan Saraswati uba la don 62 snem ka rta, uba dei u chairman barim jong ka Sri Sarada Institute of Indian Management Research, uba la shah kem halor ka jingkynnoh ba u la leh bejot ïa palat 17 ngut ki samla pule. Kawei na ki jingïakren ba la kynnoh ka pyni ïa ka jingïakren ha kaba u dang kyrpad ïa uwei u samla pule ban pynbeit ïa ka paralok na ka bynta uwei u syiem Dubai ba la lap lyngba ki message ba la ïa chat hapoh ka WhatsApp jong u hi. Bad ïa une u briew uba la khot blei ïa lade u la shah kem na kawei ka hotel ha Agra ha ka sngi U Blei hadien ba u la phet rieh la katto katne sngi. Shuwa ïa kane ki pulit ki la ïathuh ba ka phone jong u Chaitanyananda ka don ïa ki dur jong ki samla pule kynthei kiba la shon rieh bad lai tylli ki phone bad kiwei kiwei de ki tiar kiba don hapoh ka scanner. La ong ba u la thok ïa ki kynthei da kaba kular lamler ïa ki ban ai kam ïa ki kum ki nongpynïaid liengsuiñ. Ngi la peit ïa ka phone jong u bad ngi la lap ba u la pynlong ïa ka office jong u kum ka hotel suite. U ju ai sngewbha kum ki phone, ki laptop, ki jingdeng bad kular ba un ïalam ïa ki samla pule sha ki jingleit shabar ri, la ïathuh uwei u officer pulit ha ka HT khlem da kwah ban pynpaw kyrteng ïa lade. Bad u la ong ruh ïa ki samla pule kynthei ban phah ïa ki dur jong ki katba ki dang leh yoga, la ong utei u officer. Ha kawei pat ka jingpynpaw u nongtohkit u la ong ba u Chaitanyananda u la bteng ban ïakren bad ki samla pule lyngba ka phone jong u wat ha ka por ba u la lait na ka jingshah kem. U ju ïakren ruh bad ki kynthei bad ban pynngop ïa ki da ki jingkular ban ai kam. U la pyndonkam ïa u nombar mobile ba don ha London na ka bynta ka WhatsApp bad kiwei kiwei ki apps jong u ban ïakren bad ki khynnah kynthei, la ong u nongtohkit uba la pan jingbit ruh ban ym pynpaw ïa ka kyrteng. U heh tohkit u la bynrap shuh shuh ba ki la lap bun tylli ki jingïakren ha kaba u Chaitanyananda u la phah ïa ki kynthei da ki emoji ki bym ïahap satia. U don ruh ïa ki dur jong ki nongpynïaid liengsuiñ bad ki dur screenshot jong ki dur pyni jong ki samla pule ba la buh jingkynmaw, la bynrap biang u nongwad bniah.